Beli PWPW, Priang Subhai, P Sekanik, Amen Faithful and True Channel. But such is sin, Sekanika apologetic pating. Aku beli P sin, apa sedang juga tayo, ya baru kau kita subscribe, baru kau kita baju ya share, baru kau kita baju ngap, ya ki jinghi kai paper, ya ki topik paper, bal aina kanika channel, aku beli ya kita jukursan. Da kaba kelalong ki member gitu kiba ya sam ya kiwei kiba ai jing mon toilem ya kiwei di sngap ya ki video man ki video sngap da du postang hadu bakut kenang ba pin du yo ya ka ai kiba la tmu ban ai lang ba jung ki video ba per pada ki topik kiba day ban sngap ubun ki kristan kiba day ban sngap kenang ba ki dup tip ya ka jinglong kaba shisha jong ka niam bat kapalang Kristan bat kijingi kai jongka yaki palawan ra dau Yesus Kristus nong penim jongi bat kapalang ka pendep ya katakan mission ke bau Yesus lawan ra baru lapha yaki apostol bat ki apostol ki ai pateng yaki ke mission ha baro ki nong syarai jong kapalang bat man la uwe Kristan pala pediang ya ka baptisma hakene kasngi ka subject lene ka mat jong ke jingkren kadai sepang kamaria pat ke sepang kamaria kidon kiba sengutu bakala sepang kamaria katkum ki jintho kiba don haka bible mar don kiba yalam bakala ban sengutu ya ki jintho kiba don haka bible ya kiba tho haka bible kebalong persyak ya ke kebalong shisha. Pat kane kajing sengutu bakla syapang kamaria kadi gumne. Ba kane kajing sutu kapen keren ya ki hakane katur. Kamaria kam siam lalong ke baklempop hakajing im jongka barok kawe. Mary was not sinless in the whole of her life. Temur kamaria nomor bakal dikebriu kemudian kalau bapop ke Bible ke ong baparok kibriu kila lepop but kamaria ru nomor bakal dikebriu kadon kam ya kanong pen ya unong penim kumba ngi barok ngi don kam te ke jubab alor kane ke jing batai ya kane da kajing ai ke bami na kajing ai tilut dan na kajing pala de jong try unong penim jongi u Yesus Kristus hakading pena la sumar ya kamaria na kapop tenrai bat na kajing mi jongka kane kade kajing hikai jong kapalang ya kabang tip ngi ong apareng the immaculate conception kemudian kajing pun ba klempop tenrai ya ka ya kamaria ya ka siti cekinong Rome kalong ke balai dekat arpulai ke baong mo barok kibriu kita lepop bagi kita don kam ya Yesus Kristus dan ne ka wepat kerkom tho ya kane ke tho namar barok kibriu kita lepop bagi dunai ya kaburom jong blei ke baong pareng all have sinned and fall short of the glory of God. Bun sin lepon kam yakane ke dekat Bible kum kan norim ban kren persya ya ke jinget baka Maria kalong klempop. Haka magnificat kemudian hak gospel ke Lukas kalong ke pasapun riu terter hadu sanpusan. Hang ni hakar kot sapunyau kamaria sisya ka kot yo blei kum unong penim jonga Henry ki Catholic kim pej ya kamaria kum ka briu ka balait no na ka jingdon kam pa baro ki briu ki don kam ya ka jing penim kamaria kan jin dala syakta da ka pop tenrai bat ki jing mi jong karu Henry ublei da ke jingai ke bakar pang ju ula sumar lupa ya ka kum taru ublei ulong unong pen im jongka
Henry hakerkom kebalapan kere lupa. Hapareng kiong prevenient grace. Ban pensai akan ni jing hikai. Kinong hikai niam leni ki theologian jong ki spas niam paralik no ki ai akan ni nuksa. Ya wei breu ubayai lengba klau. Hajan jong ka wei katliu bom syam la yo i. Ula ban light naka haki arukom. Ka wei kalong da ka pamaham lupa ya u kenang ba om hap lene liat hakata katliu. Kawai pat kalong hadin bau lahap da ka pelaj ya u nakat kata katliu. Kanuksa ka paningkong kaya day pat kamaria. Kanuksa ka baar kaya day yang ngibaro kibala yo pateng ya ka pop tenrai. Henry kine baro arteli kirukom kajing penim kawan tang na kajing ai jong blai. Ya kamaria kamla ban penim ya lade. Kumjuru kumpalong mai. Kata kajing pun baklempop tenrai ya ka lene ka Immaculate Conception kalong kadak kepapan pau ya kajing ai bapura tam ka jong blai. Ki kentien ha ka ktin Hebrew kila abandon bun ki jengmut katkum kajing ya keren. Bat ha ka poetry bat kajing ya keren baman kasngi jong ki Hebrew bun sin ki penon kam da kajing penhe ya kajing ya thu. Ban banjur ya kajing sisa. Da ka pas ngutu ya kane bun ki Kristan ki ngej ba ki kena ki badang rit kim pat la ban lepop da kajing tip bat kajing temu. Hakaju kasiti syaki nong Rom, u Paulus apostol uong baro ki Israel kin salait im. Hakaju kasiti kemut syaka lenong kadway kerkot arpun riu. Henry ngitip ba om baro kin yo ijing pin im. Nang ta haka lenong naka ju kasiti syaki nong Rom kalenong kebak khatsan kot khatsau u apostol Paul u ong ba kidkot jeng kebalang harom kilong kyong huno badap da kajing tip pidap da kajing tip thoi seki kini keba longsai ba kamdei ban simbet kat kum ka ktin ba la tho Pedro ya kajing yalap jong Paulus seki nong Korin hakasiti kabani kong si Korin kalong ka khatsan dekot arpuar dengan pule kumba hau Adam baro kiyap kumta hau Kris baro kin samipat kumba hau Adam baro kiyap kumta hau Kris baro kin samipat om dei ba baro ki briu kilayap hakamet ni siam nuk saya kini ki bom siam layap hakamet haka Bible ngi i uwei bani kong ngi i u Enoch. Jadi bang siam haka kitab Genesis kalong kebesan dekat ar pusau. Dia kebala thoru haka siti seki Hebrew kalong kebakadway dekat kebesan. Nang ta so wipat bom siam layap akamet u Elijah, u prophet Elijah lan unongnya tu lupa Elijah. Jadi bang siam sepang jong kane haka kitab ar jong kisim kalong kebar dekat kadway. Kumjuru omdei ba baro kini yo jing im mensim hau Kris. Nomor don ki ban sahab ha ke jing yap mensim bom jukut hadu jok. Kini kilong ki jing kren pai ba leni ki jing atu ba pendon kam ya ke jing penhe jing atu leni paring ki ong ka poetic generalizations. Don bun ki wipat kinuksa ki bakum kini. Ngiyu iru ya kene kaju karukom keren haki sam kawe naki kini kini kesam khat sau ki khat arbat lai ngin ya pule utrai upet na beneng ya ki kun benriu banyo i lada don uwei ubai syampang ubawat ya ublei baro kilayat kenriang baro lang ki labit jaklia om don uwei ubalebha em wat uweiru
ya ki bang lak ben siam ru ha ki pat ki aku pat kasam san pulai ko iwe hadu ulai nang ta ki sti je ki no rum lai dekat cipau hadu khatar Henry pat hakalenong kebebut u David Ukraine siapang uta uba im klem jing tobria kalau nong kebakat san kot ar Shushu ar kot hadin kane ha kalau nong sau kot san utho ba ublei uyeng bat ki bahok sam khat sau san ublei uyeng bat ki bahok kumta kalong ko ba sai ba ka jing ud jong u hakasam khat sau kalau nong ar kalau nong khat sau kalau nong ka khot ka ba ar bat lai kam dei ban chu sim bet kat kum ka tin bala tho hang tu ka kitab pawar ne ka kitab proverb rubun sin ka kren sapang ubriu ubaba lane ubriu ubahok ndak ban pe yakine yirkom ong kumne hakilenong khat wei khat ar pu ar kalong khat ar khat ar kalong khat lai khat ar pu ar kalong khat sau bat khat khandai nang ta ke jing kidau ha ka bible sapang ki breu ki bahok ne ki bakhuj ki bun belai kumta kene kalenong lai khat ar pu lai jong ka city saki rom tang makamar wei kamla setia ban pensisya baka Maria belakar kutam bakamlong klempop laka ya jing pun baklempop tenrai ya ka di gila bandon ki protestan ne ki weiro ki bandang ong su persa ya kane ta ka ba ong kumne Henry kane ke jing batai kampen sisa da ki jingkren ki ba shai na ka bible ne ki jing tho ko ba shai na ka bible baka Maria kalong sisa ke ba klempop nadu ke jing hap no jung Adam bat ka im baro ki breu ki lai sakta da ka pop tenrai pat kata ka dei ban kentubru ya ka Maria lem kumta ngi penlong ya ka kum kablei ni ai haka jakka ngi lenengi ai haka ya ki jinglong ki badai tang jong blei ki ong kumne ki perkhat kumne tingi pan ngin jubab kumno ya kum kane kalong ka pasisya bakai jingkren ka bible ki bala kedau haneng tang kitu marwei kimpen sisya pura nya ka jinglong klempop jong ka Maria lajar kata kipin i baki khot bible ki pa jupunon kam ban keno baka Maria kalong ke papop kim biang ban pen sisya ya kata kipin iru baka bible kam pen i ya ka jinglong bak klempop bakalong kum ka ke ba omla ban boy ne ke ba omla setia ban kenjok kumut hak bible kamdan ke jing pen i ba uno briu umla ban kenjok syakathong jong ke jing long ba klempop nalor kata donru ka saki bahana ka bible kawei na kita ka dei naga gospel at kumu Lukas kalong kebenekong kerkot arupra hang ni don kini kitien kublai kapadap dakajing ai utrai udon bat pi hakaktin Greek kakentien belapan kelakum kapadap dakajing ai kalong ke khari to mene ke khari to mene unong war binia ya kaktin Greek ubadai ubaptis pekerteng A.T. Robertson ubatai ya kini kakentien keba layok pediang ya kejinga A lene keba ladap da kejinga A keba pi layok namar ba ngiyok jing penim tang da kejinga A ublai ya jing penim tang da kejing e ublei om dei da kejing la jungi kumba tho Paulus syaki Ephesus kalong ba ar khot pra bat syaki nong Rom kalong lai ke khot ar pusau bat sya Titus ka lenong ar khot khatwei bat namar ba ka jing e kalong
kapa job halor kapop pat ka persya ya kapop di kapop kuma tho ha ka sithi chakinong rom kalong kapa riu khat khat saw kapop kam dei ban le trai kle shu ya phi menta ba phi long hapo ka jing ai kum ta ban long kapa dap da ka jing ai kamut ban long klempop ban dap da ka jing ai ini kepala dap da ka jing ai kamut ban long klempop ka jing long klempop kam dei tang ka jing long jong blei marwe namar u adam bat ka im shwa ka jing hap no jong ki la long klempop wat kum juru ki angel ki bom shem la habat u Lucifer makiru adu mentaru kilong klempop kumta bandawa badai bandon ke jing tho ka bai sai be hak ka bible sapang ka ne ka jing hikai kalong ka jing dawa ka ba mi na ka jing hikai ka ong sola scriptura ka ba kata hi kam shem don hak ka bible padang batang ka bible marwe hang no la tho bible kum kata shem don hang no bible padi ban nge tang ya ka bara tho ha ka bible ban priang tang ya ba tho ha ka bible te komen ko para kini kidei ki jing jubab ya kum kini ki jing kli bat ki jing ken tho na ki wi pat ki bom dei ki Kristen Katolik te komen ko para sekene ka ai jing pensai le jing pen scam ya kitu ki baju ngap ya kene ka channel halor kan ne ka benta badai bat ka Maria tenganget ka yarap ya pi akan ne ka benta tu try unang pensai ke jimut jong pi rabangi pule ya ka Bible pangin yo ya ka jing pensai jong man sim ko ringkat bat kapalang ringkat we jing skutu jong kapalang tidak ka ngaong kumta ngakwa ban pen kut kumne dongin ya pule ya jing thok bakui with the mind of the church namare ke jing sengutu ya kini barakot u jisu la ai pateng parulah hikai halor ki apostol ya ki kita babon na pedeng kita ki u jisu la batai siam la thok hi ya ka bible parla shu ai pateng la pateng na uwe apostol ya ki senran jong u kinong bud jong u kinong mi beteng ya uwe apostol perkum tater pater ya ke hadin lalum lalang la kat ya kepala yo labu jing tho hai ki library jong kepalang di nomor kata kitu ki ba don kinu ki jing ngawit ki de ban wan sia kepalang ban pet hato don ki jing tho ki ba natu handai ya ki bala ai pateng dakaktin ya ka ba ha ki juk lawan ra dak ki jing tho don ya ka bom sim la tho ha bible par pit salap ba don te try un ker ku ya pi iwe pe iwe